meghalayapost.news. Hadien katto katne por ba ki bor pulit ki la lap ïa kawei ka metdiap shynrang na kawei ka jaka kaba don ha kawei ka jaka jngohkai jong kawei sawdong ha ka thaiñ Sohra ha ka 2 tarik u Jylliew. Na ka liang ki bor pulit ba la synran da ki pulit ka NDRF, ki magistrate ki la hiar sha katei ka jaka ban sei noh ïa katei ka metdiap napoh ka lhuh jong katei ka riat. Hadien ka jingjurip bniah ïa katei ka metdiap la lah ban pynthikna ba kane ka metdiap ka dei jong u Raja Raghuvanshi uba la jah ha ka thaiñ Sohra ha ryngkat ka kurim jong u ka Sonam Raghuvanshi. Ïa ka jinglap ban ithuh ïa katei ka metdiap ka dei hadien ka jinglap ïa ki dak tattoo na ki kti jong katei ka metdiap. Shuh shuh ruh ka jingpyrshang ban wad pat sa ïa ka kurim jong u Raja Raghuvanshi, kata ka Sonam Raghuvanshi ka dang ïaid shakhmat. Hadien ba la ïoh ban sei pat ïa katei ka metdiap la pynkit noh sha NEIGRIHMS Hospital ban leh pat ïa ka postmortem. Oh, ïa sni de la. Tang proof ki tiar kita ru la biang. meghalayapost.news.